Hakatayo baningkong jong jelio araja arpusau Shillong Mail ulah pelat ya kubor ka baki pajba ka than Majai hima sora kila ur baka Jingkieng umdot ka bapenya so ya ka Surok na sobar bat ka Majai kala don ka jings ir bat la bandukut hakanu kunu ka por na ka jingyat ki troket mausun seri Bangladesh link ba ka Shillong Majai tham tam ki baket palat put Nagani ka kai pot kubor tang hadian kendiat sngi ka Office of Executive Engineer PWD Road Sora Division kala let ban si da ka sign board rengkat ka jing maham baki kali kham tam ki Trok kim dei ban ket palat ya ka khat arton Henry haki ni kisngi baladap kinong song snong gila pha ya ki dur bat ki video ka te ka Jingkieng ka blas dang para haki benta khrum jongka na ka jing khlong ka namar ka jing slap jur kat kum kita ki video la yo i baki mau na upaya bahak ndong ka te ka Jingkieng kila tua bat hap bat kani ka pen i bakani ka Jingkieng kala tor bat slam show bakan dukut no hakaju ka por kinong song snong kila pen pau ka jing beniau ya ka jing la kelut UMLA ka shala uba balajit ku par senram ubala ngap jar kum jo ka tanat PWD roads halor ka te ka jing mai ya ka Jingkieng na lor ka Surok ka bala jat rathai nadu ki benta so bar na jan ka Jingkieng wa ro hadu lailat Majai Shosho kila ong baka Surok kabawan naki benta ka than isyamati shadu lailat Majai ru kelas ni syaba palat watla ka te ka Surok ka don ha ka jing pen kre ban sna no ya ka da ka tanat PWD roads Kila ong baha padang ka jing jor uslap uba khlong ya ka Surok da ka jing he ka kalawan ra jing e ya ka yat ka yeng bat don ru ka benta ka Surok ka bala jan dukut Shillong tangkat ta kinong song snong kila pen scam ya ka jing keno bakala don ka Jingkit palat put kata palat khat arton mausun da ka baki pha ya ki video jong ki Trok ki batap terpar yo mausun da ka baki la ong baki dei ki bala kit palat put da ki nong khayi ki bale don bor kumban chukro bakala don ru ka hukum da ki bor penyai district bom sha ban kit palat put yo mausun Majai Yamanta kalai kawan ki Troket mausun lengba ka ni Jingkieng umdot kam don shu namar ka jingmai ka te Jingkieng bat ka way bridge bapet dakatana transport haneng ka Jingkieng umdot ru kalakhang ka Surok ka bagi nong khayi ki penan kam manta ka dei ka bawan na ka than isyamati hadu lailat Majai ka badan ka way bridge ban thau ya ki Trok haswa ban poi ha lailat Lada ka Jingkit no kinong song snong kami bagi Trok ki ket palat put ka Jingkli kami ya ka tanat transport ba ka te ka way bridge ka ailat yano ban ket kat pamon ya mausun ban poi sya ka export point ka don sa ka benta Surok mau ka bahap jong ka hima sora na du lailat Majai bat kumba ka long ka hima sora kala yai moramot ya ka te ka Surok watla kam dei ka Surok ka bapaka kumbalong menta ka te ka Surok kala khamba bat khampan arami ki Trok ban poi sejaka ban rung seri Bangladesh Hasilan ter ka te ka Surok jong ka hima sora kidan ki beat house ka tanat forest jong Sorkar jilla jong ka Khasi Hills Autonomous District Council bat jong ka tanat custom ki baki nong nya Trok ki hab ban pet ya ki kot ki slabat ki badon kam ban siu ban tada shwa ban penrong mausun seri Bangladesh Kinong song snong ki benya balada kinong khayi ki balet don bor bat ki bayar day sop bat ki bay tray way bridge ki penyat kat bamon ya ki Troket palat put anam Shan Jingkieng Shan Surok hakate ka benta bat kan khata ya ka Surok balam moramot da ka hima sora Kinong song snong ki kentu ya ka Sorkar jalla bat usembut menteri rangba bari pet ya ka tanat PWD road suba prestun ten song pakin sim khia ya ka ni shwa ba ki jingjia ba sosi ki balak ban mi ha ka no ka por na ka jingsne ka Surok bat ka jing tlot bor ka Jingkieng umdut Kilapan pau bakalong kaman habay kren halor ka roy ka parpan khamtam ka Surok kalong kumba ka Sorkar ka leklan bat kampai khmat satya warla ka dei ka jaka khayi ka bahe ka bapan mi pisa ya ka Sorkar hi Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F ka plus F hakabam bangi bam duna ki eki batay kamet Namar kata habat thiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus F ha ka jingsom Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la ai khan diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta ka sni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya